Hello paralok, nga sngewbha biang phi sa shisien pat sha kane ka Mawbarsu channel. Bad nga kyrpad lada phi dang dei kiba nang thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Bad ha kane ka video mynta ngan pyni ïa phi ba kumno ngi dei ban leh khnang ba ngin lait na ka jinglut ksan ka data jong ngi lane kata ka internet. Te kaei ka daw ba ka mobile jong phi ka bam bun ïa ka internet mo. Teng teng wat haduh 2 GB shi sngi ruh phim dap. Teng teng khlem pyndonkam ei ei ruh ka internet jong phi ka poi la poi sha kata ka 50% lane ta 90% mo. Te peit ïa kane ka video haduh ba kut ba kumno ngi dei ban leh khnang ba ngin lait na kine, ba ngin lait ka lut ksan palat mo. Te peit ïa ka video haduh ba kut khnang ba phin sngewthuh. Te kaba nyngkong phi lah ban on ïa u Play Store mo. On ïa u Play Store mo hangne. Plie ïa u Play Store ha ka mobile jong phi. Te nangto phin sa leit peit kine ki dot, kine kiba hajrong mo, kine ki dur, peit kane kaba don ïa une u sign K mo. Nga nangto sign K. Te phi ñion nangto hadien phin ïohi kane kaba sharum duh, kane ba thoh setting, te click nangto. Te hadien nangto phin ñion ïa kane ka general mo. Ka general, general account preference notification mo. Te ñion nangto, te kane ka option sharum, ai sharum sharum duh. Peit kane ba thoh data use for download auto update mo, ai nangto. Te hadien ba phi la ñion nangto, te kane ka, peit kine ki don ki option artylli mo kiba phi dei ban off. Ba phi dei ban off ïa kine ki option. Kane ka auto update app, kane click nangto, te phin sa ai hangne ba thoh don't auto update app. Ai nangto. Hadien phi ai nangto, back shuwa khyndiat. Te kane kaba harum duh auto play video, auto play video at any time. Kane ruh phi dei ban peit hangne ka don auto play video at any time data. Peit kato phi dei ban ai hangne ba thoh don't auto play video. Te ai nangto. Te tang kumto paralok ka la ïarap bha ïa ka internet jong phi mo. Hadien ba phi la dep ban off ïa kine, te ka mut kato ka internet jong phi ka la kham suk mo. Te pyrshang ïa kane lada phi kwah ban lait lut ksan ka internet mo. Namar kane ka ïarap bha ïa kito kiba shait pyndonkam da ka internet mo. Te khublei shibun. Te kynduh pat tad haduh ynda ngi lah pynlait ïa ki video kiba dang thymmai.